Rung semi-final ka Manchester United ha ka FA Cup. Ïakhaid ka Aston Villa bad ka West Ham ha ka Premier League. Bad jop ka Barcelona ha ka La Liga. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai FA Cup ha ka quarter final, ka Manchester United pyrshah ïa ka Liverpool. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Manchester United ka la ïoh ïa ka kol ka jong ka dang ha ka minit kaba 10 lyngba u Tominay. Bad ha ka minit kaba 14, ka Liverpool ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Mac Allister. Bad shuwa ban wai noh ka last step, kata ha ka minit kaba 45 plus 2, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh ïa ka kol kaba ar ka jong ka lyngba u Mohamed Salah. Bad haduh ban da kut ka last step, ka Liverpool ka la tam ïa ka Manchester United da 2 la 1. Haba wan ban bteng ïa ka la kaba ar, ka Manchester United ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol ha ka minit kaba 87 lyngba u Antony. Bad haduh ban da kut ka 90 minit, baroh ar tylli ki tim ki la kut da ka jingïakhaid. Kumta ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka sha ka extra time. Haba wan ban rah ïa ka sha ka extra time, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh ïa ka kol kaba lai ka jong ka ha ka minit kaba 105 lyngba u Elliott. Bad dei ha ka minit kaba 112, ka Manchester United ka la ïoh biang ban pynphai ïa ka kol lyngba u Rashford. Bad shuwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 120 plus 1, ka Manchester United ka la ïoh ïa ka kol kaba saw ka jong ka lyngba u Dalot. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Manchester United ka la lah ban pynlem ïa ka Liverpool da 4 la 3. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ha ka Premier League, ka West Ham pyrshah ïa ka Aston Villa. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka West Ham kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 29 lyngba u Antonio. Bad haduh ban da kut ka last step, ka West Ham ka la lah ban tam ïa ka Aston Villa da 1 kol la 0. Bad haba wan ban bteng ïa ka la kaba ar, ka Aston Villa ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Estanzuela ha ka minit kaba 79. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut da ka jingïakhaid. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka La Liga, kata ka Barcelona pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona ka la lah ban pynlem ïa ka Atletico Madrid. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona ka la ïoh ïa ka kol kaba nyngkong jong ka dei ha ka minit kaba 38 lyngba u Felix. Bad haduh ban da kut ka last step, ka Barcelona ka la lah ban tam ïa ka Atletico Madrid da 1 kol la 0. Haba wan ban bteng ïa ka la kaba ar, sa shisien ka Barcelona ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 47 lyngba u Robert Lewandowski. Bad bud sa ka kol u Lopez ha ka minit kaba 65. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Atletico Madrid kam lah shuh ban pynphai ïa kine ki lai tylli ki kol. Bad ka Barcelona ka la lah ban jop ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.